Kam di jaka harat marwet syaki bar jala kam day shoot tanggi khana ham saya. Hendrai, kadai kebala pau lingba ki jing tho jing tar, ya kebala la ban yoi, ya ke jing don ketilang nado us karat marwet, u arun kens Kabadai karat kabahap hapo ka jingkmi jong kahima melim. Ki longsan bat ki garo ki bakam kum ki rang ba snong nakisnong ki baki deban pet tang kum ki nong penyat. Lala ban pen iya kene ko khubor kadai lengba ka jingdon jong uwe rang ba ya ki kot kisla ki bakentop nadu ki pata ki duler halor ka jing pau kerteng kini ki bar jalla ha ka jing ya soy ya ki kot uniu rang ba ubla pen iya kini ki kot kum ki sakhi udai uba Louis Dotdong u president ka henyo trap National Youth Movement ka badai ka seng ka bala dawa nakapor syakapor badai ban slat ya ki te ki rang ba ki bar na ka jaj pen riu garu ki bakam kum ki rang ba snong wat haba usiem ka hima melim ula depru ban ai da ka jingtho syaki bor penyat district Kariboy district ban itu shu ya ka bor ki rang ba snong garu Hendrai ha ka jingkran ban usulong mel ukur wa ka atiar Uniu nong elam jong kete ka seng ula ong kete ka jing tho naus hima melim upa ai nam manix kadai tang ka jing le tap miao Haduk mentah hina kaliang jong seng yedang bot din kene ka kam menir ginang don si oga executive committee bangini perkhat ba ngin bot din biang kene ka kam ha ka bedai ba ka jing penslam jong ga hima melim ha ka ban penlong no ya ke election jong kitigirang ba song pelun te Hagabede kene ke benta ngela aipor ke sana kaliang juga hima kapan por haduk lai pau singi kamon haduk lai pau trik tau na jun te kila code application te kene ke code application ke jongki haduk benta kempat ajing tip yangi lada la don kiba apply ya kene ke post arang basang pelun Kalau mana di benai beladan ni ke jing mo jing ki ke seng kalau agresif Bende begini cendawa persya waradu lah poin cendawa penhab yang akting sim tu wah ina mat kunju ya itu sim juga buat bahap wah imam tapi lah cuma tahu yang ini sih tikipor balai ke pelong yang seng bensim kia gini te tikipor kalau akhlut sya nomor balai bah ngala file ke RTI po hima meliam na du senam arja khatsan mantip ya kejengdon juga senong kitau ke badan kisnong ke balabu senong daki jai penriu garu te ndang ala file RTI ka hima melim ka ayang atang arpo prateli senong te dai tat nda ladon na kirang ba senong ke pardok persnam jengi ke basa anti po ki senong markab ka asam ba porai marwet kilawan spo office jengi hadian bagi ya kawai ke program ke jungi ke celebrate jungi ke sengiap jong paim terus sing tikilawat nomor phone telangba jungi press ki yo nomor phone junga ki keli hanu pibu office jangi ko an kendo hadian ba kilawan kila phone nga ngong wan ka biang ngene kendo dangi kendo po office ngiyo bane keren ki jing ki ba ki pat ba khamtam ke jing le thurmur jong usimrat marwat mat ka himamliam ki balapan ko bor ya kini ki cai benriu ki badai kinong susung jong megalia hi da ka ba pen ko bor ya ki kum kita kinong peniat senong te hakani ka RTI ngalalap dala dia ba ka order lani ka hukum ka ba hima melim ka ai ka dai thik tangkum kinong peniat senong te ngalapet bahana ka tu ka ha ka serial ka ba phra jong tu ko order ka hima melim ka la ka dau shai ka ong ba ya pi la jet kum kinong peniat senong bat ka muhor la ni ka sil ru pan peniat kum kinong peniat senong la thor in bracket no headman sil te ka ka bang ngol lengo bat ka ba kum ka sang hi ngol lengo ka long ba ka hima melim bat usim rat marwat hadian bakila alap bakini ki jai benriu garu ki bakam dia kum kirang ba senong tu kopor ki dia ki jaka sya kinon tribal ki dia segi pat ki tribal ki para north east ki jungi ki dia jaka claim ka authority ka pelayo na ka hima melim ya kata ro ka hima melim kam syam la sim khia ban kem la ne ban sim bisar ya kini ki rang ba snong thok
tat andan ne kaliang jong sang ngilali ai ka complain rangkat ki sakhi ki satar bakini ki break la di bean ki ki kam ya kini ki jaka ki puta jong karat marwet ke bahap po hima meliam usiem ainam ubri acting tu por uang ba ngem tip ngem don jing tip ai ru em kini khublai shibon ba phiwan ra kini ki kot kisla sange hanrai nda phipet bah ka tu ka hukum kabangi lengo kum kasang hak tu ko hukum kabangi yo lang ba ka RTI kabaki aj kini kirang ba song garu o kini kinong penya song garu hak tu ko hukum ke serial number R kila kadau sai ki ong ba amsha ya phi ban ya di ya thiet jaka klem ka jing tip jong imrat marwat bat klem ka jing manjur jong hima melim te halor jong kene ka banta ki ong ba kim tip ya ya ta ka jing di thiet jaka ka panlonga wad ingiru kumno ka hima kam tip kumno imrat tip andang ilayo kikot kislah na kibabon kinong song tu kidak pun sakhasi jong istia kiba it sai kando siap nangilayo kikot kislah nang tai ngilap ba kibabon kitu kikot land documents kiba news imrat marwet new arun ken sim usan mo bandi kini jika ban pentikna lane ban pensisa ba kini kijai ban reu kum kitu ki prasad ki sharma ke thapa ba kiwe usan mau dah kepapan sisa begini kibriau kidal nak kejong kejaka hapo ketika kendau hapo right marwet te nangila ikran ya kataru uni acting sim bat uni sim right marwet kiong bakim tip bet ya kata ta kajing sai ka sai tat ndang ila khot ya ka meeting jong sim right marwet rangkat bagi mamelim wan kitu girang ba kitu ki acting self style rang ba snok jong ki garu kiwan hang tai ban sanran itu simran naglawan nang tai ka salut plat bar khot ba kadai ka jeng pen ko bor jeng ma mlem garat ba kisala mle mana tu kan ta kalong ka ikai ka bas ngosi ba kum ga sang ni ga sang echen wayam ngan pensai kan diat itai banta ngiyang halor kanong rem ka ba ki department jeng ki labu ini ya ka bagi khot ya kene ka nongrim kariti ka dustur kai kene kariti ya ka bawat usim ka hima melem us imra imat kim tip ya kene kariti nak ta ka daw ki aibor ki pen ku bor kini ki rayot da ka baki la ban dia ban thiet jaka kat ki mon te kene kariti ngan pensai khnang ba kene kam dai tang ya usim hima melem kan dai ru sapor khot ki sim ki serdar ki langdo ki menteri ki basan ki imrat berkat kintip ka ikan kariti haman la kawai pakawai ke cai benreu ki dan kariti lajong kane kariti ka dan lightly ki mau bersih kata ka banengkong ka dei ka khandau siam ka baar ka dei ka sencar ka khadar ka balai ka dei ka ketien ka thalit larang ilado ka khandau ka siam ka sencar ka khadar lado ka ketien ka thalit lado larang ilado ya ka sencar ka khadar ka khandau ka lalet sikiwai ta ka keten ka thle ka lado lada amdan shole sa ka keten ka mot nging salong minority ala ka jangkari te kini ki te ki ba ka jingya alti ka jongin du ka basdang hadu ba ka khitma ka tu bangim banse ban lek ban tur support council da ka jing thmu ban khang palaru namar ka jing bom sim kya jing ka council ngan karan sundan hang dia wat kini ki MDC ki jongi ka bas kausan ai ka long ba ngan su ong no ki bapli kim tip ya kane kariti ka bagi den penne pensa ki khamsim khia panban ya kane ka dustur mentah pin I kini ki MDC ki jongi are ke le thmas phang kata ka dustur utau ba ajat ke pam long ba ajat ke miau hapan ne be kum tam ta ke krantang ke beper hasun ya ka dustur nganong yepi ngila ka dustur ka kala kat kum ke jingya jong kapor hanrai kariti phinomla ban pen kala lara phipan kala jubor ka riti kumale kini sim da ka ba aibor kini ki jabru garo banlong ramba snong kendi ken thet kat baman kata ka riti umau berseu ban kong du kerti lalet kala kot ka jai ban riau te kini ki ba ka sepenlong ka sang hadu bukan ya alti menta kala poisa ka temir jong ka jingjob namar ba ka hima malem rangkat bagi council kila thong ya kitu ki circle rang basong lani rang basong pelun ya kitu ki lengdo nangta kita ki basan rat nangti ni kum gasang ngila persha hakmat jong ba titas kum CM berim ngilalen ngibo ngiyong
immediate pihak ban pensange ya kini ban weng ya kini ke order namar kini kilang dorat kita kinong diri ngan keren beda ke bahasa namar bakini kila adon hak tu gijingsan jadi tiat kandau kidan ketilang makiru rangkat us imran te halor jang kene u ba titas ru da ka bas ngongo yu u immediately hak tu kalimat hiwang ba menta ya u John Secretary wong khele no ko order pensange no kum la sang ila yo ka chithi bala pensange ya kini ki langdo bakin lokum kita ki circle rang ba snong la negara ba sang pelun te menta kadang ya kata ke jikat application ya kini ki rang ba snong khasi jongi ki badan hang the por rat marwet kanang bikin apply kene ke pos circle rang ba sang la ne rang ba sang pelun te haduk menta kan kut la sai ke singi lai potrik te haduk menta ki 4 a yangi manu bala apply Pak Lu nomor ba ni yo ni kan do Pak Im ai nam với thu ni yo với shop chung tho ka ba ta por do wa tu sim lo tho should the commissioner of the district ban ong ba banum sha ekini ki aklim garu ro masno hak tik chaka but yo ekran ru bu ong ba anda la simpi kumsi mo puraru na vi main ni ro ma yo deputy commissioner ban tersange banum ai la de kini ki ro masno ki bo shukam la de hato na kalian jadi pin poin bisa bentar banyak kerempat terbina saya bentuk berat apa ini kata kenapa kan nundan kan dia kecing ailah lagi bos sarkar ki bor district ya kun gini ro masuk hei akabede bekani ke benta kedai tang kecing buri jong ke sima melem manau bangila tho te hot gila tho ka copy gila forward singiru ba kila adap tho ban aisha DC ba sek deputy commissioner ba kim dai ban itu ya kinu ki certificate bala issue da kini ki fake rang ba snong bala kam dagi garu te handrai kai ga bas ngusi kalong ba hadu mentang idang yo jingtep ba hadien bangila dawa naka hima ba nagar council ba kini kirang ba snong soft style jongki garu kidai banwan ban serendar no ye kisil ba gile terpat jongki prokhat hapo ka hima ngila ai por ki khatsan singi kita hare hadu menta kam padan kanu ke jing pentikna ba kila awan ra te menta ong bangila pha se DC ke deputy commissioner le ke jong district administration katu ke jaka ka hapo hima melem lada une us iem bat ka hima lane bat ka dorbar ka jung bat ka isi ka jung kis ngau khia ka khando ka siap halor ka ban bat scam ya kata ka riti ka nongrem ne sancar ka khadar dalade la ade ban lej ban hukum ya semrat ba hapo kat tasngi ai por steu hanrei menta kala adap sibenai kampat dan kita kejeng serendar ho gila adon katu kenengut gila ajing tip ingi itu kirang basnong kiong mala adon katu kenengut ki bala wan serendar hari gedang bun menta kini ki garo ki balek dan bor kamut kajis sencar jus emeliam kam dan darshu menta bat ha keju ke por ngala aban kedauru kajing bom don ju ki MDC ki batep bahai ki an ki kanon ka sencar ka khadar ha kini ki riti kajungi ka penlong yo emeliam robun lek kat bamon rangkat butus imrat hak jing sha ka higher authority lani ke bor ke bahalor ka de council ka ban tuklar la dadan kanu kanu jepet khan an kalian juga hima hari ke council kini ke MDC jungi umdan weru ke wasim kya hadu bangi haban peni da ka bor temen taru ngedang perkhat meneh ka ising ngedang perkhat ba lara une usim juga rat marwet upan seluruh kini jat benre boper ki bala daptiat jaka na kitu girang ba song thak ban ong bakin register no lara ki yo ban register kamut ka hima meliam kala contradict lane kala penrem daladi ladi namar bangi ki ong hi ki hima meliam ba kidai kinong peniat snong kim dai girang ba snong kim dan hak ban de jaka hare kitu ki jaka ki bakila adi na du snam arjar san terter ya kitu ki jaka us imra wong na bakide menuan register no hatu mdai ke jing perkhan daladi ladi maki hi ki ba ong ba mbet kemdan bor nomor kita kinong peniat snong maki hadien bakila adi tu kitu ki garo ki ong menta penban badai ban register no ya kitu ki kot ki sla ki jing ya soi ki witness ki bakam lade kum kirang ba snong gini ki garo ya kitu ki kot ki bala adi ki wi pat ki jai ban reu klem ka authority pa register menta te kata kam dai ki jing pen an da ka hima tengis ngau ban ong ya ka hima melim bat yaus imrat marwet wat julek salah clear namar balai ba
ngin sedang budien namar ngidang budien manta ngin selibur ke jing tho ba kadis council kadai ban kan salut ye kitu ki jaka ke bala thiet daki wei pat ki jai ban riu haporat marwat klem ka counter san lane ka muhor lane ka sil jong urang ba snong khasi namar ba ki garo lane ki wei pat ki jai ban riu kim dan hak ban tuklar ya ka khando ka siap ka jong ka jai ban riu jonge ki garo kidan ka autonomous council Garo Hills ngi dan ka Khas Hills autonomous council ka sarkar India kala aingi la ka jong ka baha kimdai gini ki garo banwan balance start ka khando ka siap ka jonge hanrai ngalap ba ndai bakiwan balance start dai ka jing bia jo gini no sencar jonge ki pen kubor pen ban yaki ha ka ba kami ha ka melem ak kata ka kenten ka boong ba namar bakilabon kini ginong song ki bom dai khasi kini ke parajai benriu Garo napo Garo Hills parajai benriu Meghalaya te la hukum ye phi langba ka council hausem arja khatlai la hukum ye phi ba phin chubo no iki kum ki dong panya snong ba kini ki dong panya snong kin pet nam ta ka jing bha jang kini ki jai benriu la jong jai benriu Garo kamdan ha kamalem ak la penrong chubo ra ka council kemud kini ki dong thawan jang council ki singo bagi la start palat do kapor handrai khadu Kiriam melodi haga liulam haga ba menta ndalai obor kini ki isu ki dia caka puta menta pi kena apat bagi dia ki besniu telada ka sak HNYM kam ki ngatrai kini ki caka ki lanang lot tementa ka ka bangi kum gasang ngi directly but sakmat ngin ya kalong ba ngin penbore ka council ba ka dai man pha da ka jing tho ke mamliam sau simrat bakim bet dalele ru man register ya kanu ka khandau ka bala soi da kini kirang ba song thok garo lara kile kumta ngiru ngin le da ka bor namar kani ka de khandau ka siap jongi katkum kariti ka jongi ngene klet so ke dustur kariti ka jongi ka de halor kini ki latli ka mau bersih ka mang ladam mensan mena de halor tang kata kanurem ka bangi hadu menta ngin ya khoni kene ka subject hadu ka jingchom katkum ka jinglap ka jongi enda menta haka RTI ka hima meliam ka ayanga arpo prateli kat ba ka jing sisa kita nro hauteli ki songgoro hang dia ken ngasalap ba ka hima meliam ka klem le praktikal us imrat marwat ubore namar ka jing mento simet ka jongu ubore yakine ki life arteli ki snong life arteli ki snong ki ja mantan dalami gini kimi flut kini ki snong berkhat dalawan pak serendar kini ki sil ki le terpadam kimi flut berkhat menta ki Garo dalade ki kliam tu ka meeting bagi ya persya apa bernihat ki ang ba ngi ke ru posnong Garo ke badan apa raj marwat ngi persya jor ya ka council wi ma malim bagi penken lan ki penduk bore ngi kirang ba song Garo dai maki ki bapla ka bamun nga hang ni ngadon ka jing bob sania asu nakaliang ka sang sania asu ya ka ma malim ngim sania asu ke council ngim sania asu ya usim raj marwat namar balai arpo prateli ki ong badan hanre ki Garo ki plag badan ro prateli andang ilayo ay kitu ki kot ki sla ki le terpat bakot ngilap bagi dan sat ro pau teli kisnong han ro pau teli mundur pe te kane ka dai ke bangis ngusi ban ong ba kata ka jing ya buat dustur nadu ki MDC ki menteri ki ngi ong ban penne apan sa ta ka jit im ka jit menteri ka jit yu berkhajam o ka jing buat dustur ke bala palat hanre shi khalip mat lan tang khandar ru kim sngo thu ya kane ka dustur oh ya kane ka riti ki buat tang ka tu dustur hanre ya ka riti kim dan mano ru ban phaidin lan ya ban khlepat ya kane ka riti lada lado ka riti na ya kran dustur syo namar ka dustur kadai ka driti kadai hajrong jong ka dustur kalong hapo telada mentang idon ka khandau ka siap piasat ya kemen hai piasat lor ka khandau hare mental ada hidu ka khandau pin pen i sano bangi idon ta ka sat tanrai kata kadai ke nuksa ka baret piau bangi kwa ban sat nda phila sa ring marau ladu ka caka puta une khar ukling wong makane jaka jonga wat pelong jaka sat hai pin peni kita ke dustur ke jongpi ta ka banang kong kalong bakum ka jat benriu ngi dai ban sngo thu shai ba ka riti ka dai ka ba kong san ka dai ban long do long snam hanga happy bat hangi par khot ke jat benriu borok ko wai kisnong kim dai ban ai lat yano ban yadi thiet jaka
Dah ka bakdo ba ka jing dia jaka shaki bar jala ka de ka jing pen ken ya ki kendon ka Meghalaya Land Transfer Act khat khandai spa nyopuwei uba Lewis dot dong ula ong ba ka seng kan bot dien ya ka ni ka kam bat kan om song thai balai ka don ka Land Transfer Act. Ka Land Transfer Act kami asua banwan ka ke Jala Meghalaya. Ka arpoetri ke Januari khat kandai spa new for kawan ke Jala Meghalaya. Handai ka Land Transfer Act kawan nadu ka santri ke November la asen da presiden juga di India. Hausam khat kandai spa new for. Te balai ka don ka Land Transfer Act kalong bah kitigi por kibon kibri ke wan korup ik jaka hari kasi jonge. Nadu ka don ka nega an ki bah kwa ban pet no ki hapan transfer tu ke jaka jongki syakit trai muluk. Hari ngi ka tairu ngim syam lapan songdor. Bat mentah ngia keren Land Transfer Act. Kahima meliam kala bailit dalam dia Land Transfer Act. Kahima meliam. Hakaba usim rat marut udi jaka siktik prasat kidan gijik pensang ni. Kidan lut gijik pensang ba utus imrat marwet ulasan bat kita gi menteri ki jongu. Kita gi langdo ki jongu kunti kidan ngin saai pila da pidan kam. Ban pensisai kini gijing lep kajing dia klamakor jong kini gi brek bam kan snap show yala ka jong ka kanda wasiam. Ngatiang ang ipi kung manoy lam sang balang ngi jupan sngow ba barkhot ka jai ban rew kadai ban buram nang kong ye kariti klat e katu dustur ka jongfi ka dustur kala aban kala kat kum ka jingyat ka ayom ka jingyat jong snam harai kariti phinom la aban pan kala lar phi ko an pan kala jubor dai kum kini ki hima bat kini kerang ba snong kini ki sim ki ba ko aban pan kala jubor kariti da ka ba dido ya ka khando ka syap sikinong wai tengin sadu e kini kariti ka jongai kai raj marwet ajan lot penpait ka mai khuli dortang arien ki khasi barkhoj songsong garo hamaru kuki mizo naga daki hazar ki jat kisa angtu tang arien ki khasi mentah mai khuli nadu ba ngi pen khalam mangi kene ki sar jung ni ki garo kene ki jeng kamrang ba song tu ki garo mentah mdarang ba song angte kiwan kita ki nong perri na po Manipur mentah kiwan mai khuli balai kalong langkarang kahima malem kam syam lesim khia simrat marut syam lesim khia takini kita gijing ki bangi iba habangi thong ya kita gis rat ya gis paka hapok kahima ya kita gilang do lani ki menteri ru ngas ngosi man ong ba kini kim experience satya ya kini kerti lejong batai spang dustur kitip ba pijat ayu nak kata ka dustur kitip ha harai ka riti kimtip ai kani kadi bas ngosi thang na kaliang ba Lewis ula ong ka hima mlem ka dei ban let ting e yau teus im raj lada ka khoj bat om dan bantai e ha ka kam ya de jaka shaki bar jalla ula ong ba ka seng kan ujor da ka e jahar persa yau teus im raj tah kumtu kembala ekran mania ke bedep kecing dia jaka mau kecing isu lan dokumen jong sim rat marwet hangni pin I kani ka Office of the Siem Rat Marwet Mlim Simship River District Meghalaya. Land document Hanil to I the Siem of Rat Marwet Hima Mlim Simship do hereby confirm and certify that Sri Santa Prasad, a resident of village Yongkhuli, PS Khanapara, PO Pilangata in River District, Meghalaya, has got a plot of land measuring more or less 3,588 square feet at village Yongkhuli, that which is being owned and possessed by him and shown in the schedule of land below. Schedule of land back to is west mo. Tutula batai total area kedai lajar sanspa prapupra. Manawasai signature of Siem Rat Marwet Mlim Hima Mlim Simship tu Siem mo nangta longsan kotki Rat Marwet Hima Mlim longsan Rat Marwet Hima Mlim Hadman Binan Marak kumno Siem Rat uya soilang begini ke longsan dah kapan kubur yang ne ubinan marak belong orang basnong. Kamut katkum kene kecing ai order jong ke Hima Mlim yaki kim don hak man snasil hetman. Dan rei menta kene snasil hetman unis imra ru ya soilang bannya dia jaga peta. Ndai tangga dia. Pegani ru ka waimo. Kene jong u dharma dota. Kene ru dai hapo
Yong Kuli Nero Soimano Imrat Marwat Ulongsan kini ki longsan lagi ladai mana kan ya bagi mod ban thong circle rang basong imut thong ya kini ki breu ki bai dia jakabean sakiwei pat ki khlajat nakta kana ka sang jongi ka persya ya kini ke jing thong jong council ban approve ya kini ka de halor ke jing lap jong ini documents namar kini ke de kino ya di thiet jakaputa pathar bat kini ki khlajat tam dei tanggane kini aru kibon kini aru Hayong Kuli Narayan Sharma gini di non tribal ka lans para kamsha ban dia jaka sigi non tribal hanrai usimra marwat bag hima meliam rengkat begini ki longsan kidi persya ta kade ka kamram juga himala ka clean kade kamram juga hima ban phakem usimra marwat bat ya kini ki longsan bat kini kirang basnong thak garo te hanrai balai ka hima meliam ka bathat kiti ka ong ngimtep balai kamnon phakem usimra marwat bat kini ki longsan te kini aru Om Prasad Parajuli Saki khlajat sudang dong ipi kini lagi bam itu ithau su thok da khasi kini berkhot saki khlajat sudah saki non tribal ndai ki tribal ru saki non tribal sudah te kini kiti ki ba ngi kwa ban panpau ba salikram pet neru une sau Bang Bahadur saki ni pali kani gawai Simrat Marwat Kamal Magang kani sau Krishna Prasad kani pat sau Shri Bhim Sarma kini barakhot kidai kiba usimrat marwat bat kini ki longsan kiba kam meladi hadu menta bangi de kinong penek pensa ya ka khandau ka siap kidai kinong di ka khandau ka siap jong ka hima tekai ke bak ngi kwa ban kerpat ban penbor lane ban dawa na hima melim ke council badai ban kam mardor Yunus Imrat ngan sa file ya ka FIR jongi persya Yunus Imrat begini ke longsan halor ke ngi pen kan juki ya ke nega lantas parak nga dus ngu ipi kanang bangan ya pasat ya ke de sembok perkhat sya kinok sensar ke jongi na du kirang ba snong ki rat Simrat ki serdar ki wadadar adu ki langdo ki siem bat kham tam sya kini ki members of this council MDC namar ku mangai i kene kene ka khubor spi bar khot ki MDC bar se bar khot upat ba arhajar arpsau kan dai ka jingi jet ya kinomi khamat support this council te hanrai menta nyau po artli kisnam ka this council kala dabdan hapo ka jela Meghalaya nadu balasang ya kau sam kat kanda spa sam puar te menta kala poi sakin nyu poi snam kan thi hanrai hadu menta ngi ba kajingdan this council kam klem yada ru ya ka khandau ka siap ka jongi ngi sya kan turpot na kalang saudong bat ka sarkar Meghalaya ru kam khen ni gini this council bat kam sem la kan thop ru wat hakane kijing penbet pot ba ka Assam hakata ka regional committee jong first phase haka second phase menta ka sulia tangdap pan suong balakan thop lang hanre ka e ka basngau si ka long ka jing bom perkhat lane ka jing bom tebet jong ki MDC ki jongi ban pen khiem lane ban bot thik ban penek pensa ya ka e ka sarkar India kala ai bat kala draft kat kum ka 6 schedule hapo ka constitution decree India ban penek pensa e ka 6 schedule hapo ka rekasi ka jongi ka 6 schedule ka de ka buksiar yangi bangila ban penek pensa ya ka khandau ka siap ka senjar ka khadar ka ktien ka thlet kat kum ka jinglong ka jingman ka jongi ka jai ban riu hari kini ki MDC jongi hadu menta kem syam la don weiru uban perkhat ya kajai benreu lane ka khandau ka siam hanrai ki suya politics ki involve politics in la poi this council ki pelong ya this council tangkum ka jaka ban ya ki promotion na ka this council ka MLA kene ka de jinge ba kene ka de khubor ka basha chapi ki pa ba hagas na marjar fusau phidan kam banjit ya kita ki nok sanchar jo phi this council ke ban pet ya khandau ka siap ke bala ban kini no ya kini ki jaka ki puta ke bala sya di bean da kini kinong sencar snong bat ka de ban don pat nakaliang dus council ya kinong elam ki batbet bat ki beriau ki ba perkhat ya kari ka cai menriau la nang ta nyu voice nam gala telun dengan tip syuk setangkat no mengindang sa sela pertai te kane ka khubor ya phi pa ba ya barkhat ki ba pet ya kane ka channel nang ta kham tam ya kitu ki ba thmu banile MDC ba phi de ban khare kot mdei ban sulet ang tai ban sipan ha kli ta ban tulap